Kakerteng ngajonga kadai paila kodol khal mucai ngasa ha kasnong umyo ma usam kabran than smith kabran kong ngasong ban ai ngu yo Blei badon katlem bagai si mo jonga ban ai khoblei rui ba ps lendo iba la penyat dan ni bala ai hangi jika ni kalat ka kabu jika bang yo ban yatai halor ni kamat jika ba ilabo ka ong khamla ban yu khun shibun dan ni khamla ban yu khun khyndiat ngajang hang ni ban krishan ya kamat ka ong khamla ban yu khun shibun ban ka ba yu khun tang khyndiat awi phai phang ni kamat ni ha ka perthai hi bro khoi kala prsak si ban pununa brio no ha ni ka perthai si ngala ban kila pendun kila le kat na ka jai ban pununa no ya ta ka chingbun brio ha ni ka perthai dai ni mata kadang ngasong ban ai ngu ya Blei ya ka ba ngala yo kumani kalan ka kabu ya ka ban ya pun ilam ya ka chimut chim khan ka ba ngadan kwa abang kena hakilai tali ki pon ha ni ka pol ka ba Mynta kaban kong ang kwa ban kren ki ki khun ka ba al balai nga kershan balai nga persha kaban kong ki khun bulsien ki kime ki pa kim su thu ya la jong ki khun bagi dei ki ai bulsien la se ngi chi perkhat ha bangi le chong kha ki khun ki mi la ka mi hi kim tep bagi khun ki dei ki ai haki ta ka dei ka ba su si hai ki kime ki pa bagi poi put la se bagi khun ka jong ki poi cha ka ching leng kal nama ki kime ki pa kim tep bagi dei ki ai ti kumno kin suma la ki se bon la pen ki kum chu yo la se ban chu sngi ki khun ki ti jong ki dei la se nama kim tep bagi khun ki dei ki ai ha ka chi im jong ki ban nga chu yo sngoru yu ni ka kenten la se ki ba ki kime ki pa ki shai kho shai khot ya ki khun jong ki ong ki khun ki ksau ane ki ong ka khun kamrat hoi ka ni ka cha ba ha pol ba ki dan ne ka jing dom ha ka ching im jong ki han rei ha ba su thu pa la ra ki khun ki de ki khun jong ki ksau ko mot ki de ban mi ta ki ksau um de na ka breu den ma ta dau la se ki mi ki pa kim tip la se ki khun ki khun jong ki ma ki sa kren ko ma pat ila jong ki khun na kwa bana altli ki pon se ki so pon hani ka pom ta ki khun ka ban kong ka bible ka kren ba ki khun ki de kita ki jing ai subha ka jong Blei ha ki kime ki pa kwa ban kli ka ni ko ka jing kli la se ki belong ki kime ki pa mano na pang phi la se ki bom kwah ya ka jing ai subha ka jong Blei to dan pang phi ki bom kwah ya ka jing ai subha ka jong Blei la se yang kwa ban kan ni la se danda dan ki MLA ki wan la se ban ai jing rap hayeng asem jing su bro me ki shikade le kham tam lai U Blei la se lo ai subha nga bi phi la se ki me ki pa ki ai subha la jong ki khun haki Hato kam dei ka jing kman ki ta la se de ka pon ka ban kong ka ba ki me ki ha ba su thu ki khun ki de ki ta ki jing ai subha ki jong Blei ban ki khun ki de ki ta ka jing kman ha ka chi im mo jong ki la ki me ki pa ki la su thu hai ka ni ki khun kin leng ka la ka chi im jong ki ma ki jing ai subha jong Blei ki da la se nglam ong no ki da nyu kwah lu ka ta ki da spikil lu ka ta ki da chi snang ru ki khun ki ti ju ki leng ba jong ki me ki pa ba kin tip ya ka a jong Blei la se ka ta dei ki khun ni sem pila shai ki ta ki khun ba ka ba long balai nga krishan la se ban yu khun shibun ban ni ka yu khun khyndiat ka daw ka ban kong kong bang ina tip ba ki khun ki de jing ai subha ka jong Blei na ma ka daw kwa ban Hato ko kliban sa isi na to ngi kwa ban Blei ai la se ka jing ai subha kwa tang ka we ni altali
Nes kham habaro la se la mano ba ai chi ai su pha ngi kwah shibun la se naki kham tam na U Blei ai chi ai su pha se nga kloi ban pdiang la se ka chi mo jang la yu khun phol ni a phang ru nama ka jing ai su pha ka jong U Blei ba ka ba ka bang ong ki khun ka jing kmen ka sha ni ka na ma Blei ki khun ha ba ki wan chi ka prthai la se ki ora ru ka jing kmen ha ka nga sem jong ki ba ka balai la se ka ba ka Bible la se ka persang yang ni se sien pat ban ai jing pin shai ka ong tu nang kha tu nang roi ba tu pendap yu ka khando kam sim ong penthli no yu ka khando hore ong tu pendap yu ka khando de na ka daw nga keshan yu ni kamat la se yu ka ban ong khamla yu khun shibun ban ya ka ba khun khyndiat ka ka daw la se ka ba nga prasha yu jing kha khun tang khyndiat nama nga yu ni ki sngi ki Mynta ki brio ki kha khun khyndiat da kalanti ka bum dai la re ka hakalanti ka badai nga krishane ki hanrei buang sien ki ya kalanti ka bum dai ho ya ni ki sin da dan shibun asi ka jinang ka jing start a jong ki brio ki bala la se man pen duna ya ka jing kha khun hanrei ka bosan si nga yo snow hadien bakila khano ya ki al ni laingot ki khun nga jong ki ong ngini pendu no la se ka ta dei ka kentian la se ka ba pendung ya ka jimut chim khat ka jonga la se ka ni ka dei la se ka pop ru ka ba khrau ha ki kimi ki pa ban pendu no ya ki khun jong ki pom de pendu ki khun ka pendu no ya ta ka jing a su pha ka jong Blei kamut ba kim kwah ya ka jing a su pha ka jong Blei ba ho jan ba jong ki kimi ki pa ki pendu no ya ki khun ki ong ba lap sa la se ba ki dan ki ong ba ngim la ban pembiang pembit la jong ki khun ki ti reng kwa ban ong tang koi la ra ni smart ni sting la ra let trai lek ta ka ba mon ba ki bam ki di ki yo Blei utip shibun ya ki chin kam jong pi ba hala ka sngi ngop kwa ban pukut nang ba ka ne ka kantien ngop ong kup ne kamon toy ya nga ba phi la se ban khi dang stam ban ye peit miet ban ya bam la se ka jing bam ka bawang la dangi khanglat no la dangi pendu no ya ta ka jing ai subha ka jong Blei hanga ba da phi mba ki khon ki ti ki junga ki jong phi nama ki khon nama ngi ki brio ngi dei ka buram mo jong Blei ka mun ni pendu no ya ta ka buram mo jong Blei lang ba ki khon ki ti ki jong phi Blei ka khui phi paro ki le peit ini ke video ke shibun